sngap khyndiat hynmen para ïa kane ka khubor sha phi. Ha pyrthei ba kum kane, kumba don ka khlam ha ki snem kiba la leit, wat ym sngew phylla ïa u corona wat khaw eit. Jingïada jinghikai la buh ha kti jong phi, phim dei shuh riewdum ba phin dang sait lah ïa ki. Ym don dawai ban pynkoit ne kiba thikna, dei jinglong jong phi ban pynduh jait ïa ka. Shi mitar ban ïakren bad u paralok jong phi, bad wat ju biah kulmar. Da kynmaw ban sait ki kti, da kynmaw ban deng ka mask, ban long kum actor Madras, wat ju mih shane shatai until 14 day has passed. Kumba ngi ong ka kham lah ka jingïada, kumta ngin leh ban pyrshah ïa u corona. Shi jingmut lang kawei, nga bad phi ngin ïatylli, im lang sah lang ban ïada dei nga bad phi. Ngin kohnguh ngin burom ïa ki bor ba kham halor, ban duwai U Blei kata hi ba kham kordor. Wat ju kheiñ sting ïa ka, shi tylluk pyrthei ka ïam, ban ïada ka dei ïa ngi ba ngin kit khia la ka kam. Ha ïing khop ngin shong, kata keiñ ka dei ka thong. Haba wan u corona un hap mih thylli suda. Jingïada ngin pyndonkam, nga bad phi keiñ ngin ïalam. Kum shipai ba la khreh bha ngin trei pyndep ïa ka kam. Nga sngewthuh ïa jingjynjar haba jngai na ïing phi don. Haba jngai kumne ban don lang keiñ mynsiem ka mon. Jingeh ka long ba phim tip kumno ka jia, shi khyllip ka khmat ïoh shu jot ei kham akha.